khynnah ialehkai ka Sabahmuswang kila Korea ka nam la du jong ka ialehkai Under-13 Republic Day Cup Football Tournament hadin bakila penlim ya khynnah ka FAM da la not ha ka kun final ha ka arpun rio tarik kelalingkan ya ka ni ka ialehkai la penyai da ka West Jaintia District Sports Association ka balalong hamadan kiang nang ba stadium la thalbo juai haba pasha ka ialehkai ka kun balabu por ban pendap kelakut da ka khat klem dala ban penki ya ka jarkol badde hadien balara ya ka kun sha ka tie breaker ka Sabahmuswang kala penlim da la not ya ka FAM Deputy Commissioner jangka West Jaintia Hills District uba BS Solia ulawan ban penha perda ya ka ni ka ialehkai kum ukongsan ha ka jingdon lang District Sports Officer West Jaintia uma krobok pasa Working President ka WJDSA uma EMH pasa nalor kiwe de kinongelam badkhot nong kitkam jong ka WJDSA hadin ka ialehkai ukongsan ulasam ya ka khusnam syaka kinhun la adu bad kinhun bawan baar da ka song pisa ringkat ka trophy lasam ru ya ka khusnam man of the match sha wajram Syllad jong ka Sabahmuswang kanam best goalkeeper sha Benedict war jong ka FAM kanam top scorer sha Udewa Mitre Syllad jong ka Sabahmuswang bat kanam player of the tournament sha Udachan Mitre Dakar jong ka FAM